Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Wadla kading kalabam do iki Kyntait Ïing ki badan Kyntait Street Oxford badrel bong hakupol san baji janmi jong kalai phui terik risau Henry ki Longïing kim shim latre ban Leit Ïing Dorbar Shnong balapan kre da Shnong namar ki kwa ban sa bai hakate ki jaka Ïing mamarjan hakijing jurep biang unongsan Hima hakishiterik unai wing alap begini ki Kyntait Ïing ki la ingkong lut Henry ki Ïing ka bah khamat kasa satang Kyntait ki ding bat kitin batap kat ba gini gibre gilami dang step banlum no igiding gibla ingkong igitin bat igitiar gitar bagin penkhot khana magin yo ban shna biang igiyeng bagin shong gin sa ha gani gsi ka Dorbar Shnong Kyntait Street Oxford badrel bong la Leit ban no jing arab shagini ki Kyntait gi Longïing da ukhaw udai ko umpnyang slasha ki shermet bat kiwei abai kran mo rang ba Shnong ba glanding lingdo Laitu bagini gibre gi basa kani ki jaka gidon kumba Kyntait gi Longïing bat palat lai pupragot ki dukhot na do ki temen ki samla bat ki hebret Laitu bakum ka Shnong ka sosun a bat kalawan IG arab Henry di ka sarkar ka ban shim ka jingket kli bagini gibre kim dan jaka sa shu ti ngi na kaleng ka Shnong ne ngadai rang ba Shnong landing do ti kani ka jingja ka ba menin lai I hi kum tu ke jingja ka bla sakhai ba ke jingdu nong ka bla bon hi ya rieng tersem jong kini ki berkhoi kat kum ka ba yo record ki Kyntait family ai ki bla du lut inin la ya pendai hi bakin dek sa suai re kini hi ki trai nang ne ki metre let ki ya shong ya sa ne te ka bam ka di ru kim dan kini menta na kaleng ka Shnong ngi chu ai tang gi jing ya rap tum ki paramarjan ngi ha on humanitarian ground ngi manse ban chi ya rap kat bala e na ka Shnong khau utai ndiat pnyang phan e bat katukan ni ki kiar don kam be de ba jing bam ba ki don kam man kas Kumbakan ngot di dekot yang kini Longïing ngatrai total ki ki besong hang ne rong imla ban ki lot ki besong te tang ki keteng ki ba jai ki ba affected menin te ni la sushi mi tu keteng tu untuk government ka de ban pej bha government hala kini ki kam de man kim de ki ka bai bet beli kim Leit bala ai jakaro ni gon phai biang ne ya kata ngimla ban batai mangi te ka phala ki kli ya kini hi trai hi namar ngi na ka Shnong mila ya kren lor family bala long la pen biang hi ke jaka ban sa